Presiden kesang hanya trap Youth Council baroy ke parsendra mentah kesini kesan trek una opera araja opsan ulang bawla ya ke kubor ke sorkar bat lada ke sorkar bat ke office jang ke defense SD kimla ben le bat shim ya ke sin jam ben wang mardori itu kibrio nalum sorbe ke bagila tip shay bagi itu kibrio ke syang bian lada ke sorkar kam le ke HYC kan penting kena ben wang yaki habakran hakilat patai kubor presiden kesang luang bakimla ban apsa namar kila ab mentala shisnam shteng mentakimla bani kendok mar kaliang ke sorkar kan keno ya ke defense SD bar ke office jang ke defense SD kan keno ya ke sorkar kawainya kini kihab ban shim ya ke jingkit kli lada ke jaka kedai jang ke sorkar meghalaya kedai ban shim ya ke jingkit kli lada kedai jang ke defense SD kedai ban shim ya ke jingkit kli kedai ban le mar dor lada kimla ban le na kaliang jang ke sang kim ban se ban shim ya kilat kilenti ban le ban penko ya kete ke jaka ke badan halom survey lapen kan ma ba kesang hau benaya yong arjar psau kalalap ya ke jingshang bi an gibreu halom survey ki badan hapreng prapo hadu shispa tali kilong yang bar ke sarkar keletip syai bagi syong bi an bar kini ke jaka keladai kaktam kai drop bar ki pulit ke anti narcotic task force ki lapen shisha da ka bagi liyo ban kem ya kinong kai drop sna kete ke jaka press briefing ka janmir ke pemerintah pada luar ka mat ya ka bakal seng kala sedang bat kala penpau ba nadu usnam belalej nadu kibenai March April jong usnam aja aku saw kala seng kala lap ya kitu gibri ki basyong bean te po lum sorbe ki badan kumba prapo du shispa teli gilong ya adin bagi lalap ya ki jingdon jong kini gibri ki basyong bean ya kalian jong seng ila tho shakibor ki badai pej Shakibor Sorkar, Shakibor District, ban weng no shisundon ni kita gibriu nambar bagi tip syai, bat kibor Sorkar kitip syai bagi ni gibriu kita busi syong bean yang kita jaka. Hadin mengilat ho syaka Sorkar, bat mengilayo jing tip bakani ka jaka kumakalong kadai ka jaka jong ka cantonment ka ba po cantonment. Nang ilapoi siya po office jong cantonment board ngitip pat bakani ka jaka kahap po jong utaw defense estate office na defense estate officer tinaduk gitu kipor hi kaseng kalau nangyay but din nakapor sa kapor bat kibor ibadai ped bat ringkat baka district administration ngilade ban pelong ru ya kajing le jurim ban shim ya ka kerteng jong kini gibri gi basyang bean ya kani jaka bat hadin bangilai bang sorkar kam shim lale wat ngila shim ru resinjam ban le hidalade na kamantaban le ban be yakini gibri na kani jaka hadin katu na kaliang jong sorkar na kalong jong ka district administration kila khot ya kajing lang kakabang ila don lang na kaliang jongi kidon gibriu jong ka Shillong Cantonment Board kidon gibriu na ka police department kumju na ka office jong UDO ban pentep yangi ba ka office jong defense estate officer hakitu haki benai Mei benai June July lan benai August na makla bang idon gitu kajing lang kila pentip yangi bakin shim ki sinjan na pabentaban le ya kata ka eviction process nam taban be ikini gibrio nakani ga jaka dari mentang ila ayat ya kajing ya lenti kumbasis nam tam nadu kutu kopor ka ba ngilalap nengkong ikini gijing don jong ikini jaka hadu kani khlemat ka ba mentah dalangi pet iki kubor na kasngi sakasngi ngiyo iba ki kamtam ka INTF ka anti narcotic task force kalit ya katu kajaka na kapor sa kapor bakalap ru ikibri di badan bentah kaban khayi ya udrox bat banle iki kambian ki bobunja ka ka bopen sngow yang i ka bopelong yang i bangin kren bangin wan nakmat jong pigla patai kubor bat kamtam be kinong snong jong ka jela jong ka benri kumjuru syakibor sorkar kolong bangin la syu ban syu snap ban syu pet ya kani ka jing menti jing snap menti jong ka bor sorkar ka jong i kumjuru jong ka defense estate office ni iba kani kajing le kajongki kalong penban kajing island sim na kabenta ban pen kharoy ki kam snil la kalong hani po search long but kamtam ya kabakum kani kajaka kalum sorbe kabangila kren nadu katu kapor pangidang yais yang skam hadu kani kapor ka bamenta but ya kabangila long bagi kubor ke fair ki bangila ha kabagi bor kulit ki bor ke NTF ki let na kapor sa kapor banlap ya kinong drugs banlap iki brio ki bapen ki bale iki kambi aga fair ban bakati kelum serbi kadai kata ka hotspot dan ka jaka pedeng ka bapen sapriang ya udrop syaka ni ka jelahi ka jongi bro kowe kajing kli ka bangi kwa ban kli ka sorkar ka jongi ka long ba sakat no pin am baki kon samla jong ka jat benri ka jongi syakinong shong ka jela ka jongi
kin ngop ho drugs bat kin yap nang bau drugs laki kwa baka jingdon jong lum sorbi hang te kan pen sapriang yu drugs hakeleng jong kasor shalom ban penyap iki khun samla jong jat bendri jong i ne ban pen sniu ya ka imlang salang la kalong hang ni sor shalom bat hari lum khasi jan tiap ka jelah gitu ko namar kum bagi pau gi kidak kisien ku bakalong manta ngitip skam baka jing pen sapriang yu drugs sapo shalom kam tam ya ku shalom ka de lamba ka te jaka ka dan te nama lamba ka jinglet jong i NTF ngi yo i nakapor sakapor ngi lab ba kibriu kiba don kiba khai ya drugs kidi kibriu kiba don ha tu ka jaka pat lamba ka tu ka jaka kinong thiet ya drugs na keleng ka sor shalom ki let ban le wat ya drugs na ka jaka tengi ngisno ba kini kibriu kiba don hangte ya pulom sorbe ndei tang kibriu kiba shong be a nya ka tu ka jaka klem kanu kanu ka jingbet la kalong na ka bor sarkar klem kanu nu jingbet la kalong na ka defense estate office la ne na ka shillong cantonment board kim sim na yo ya ka jingbet ka jong ki bukin shong hang tu Mereka jingkali kalau balai pat te mentala sisnam si teng tam. Nadu pengingi lap ya kini beri sampean balai ke sorkar jela ka jongi lane ke office of defense estate officer kim shim ya kanu ke senjang banweng ya kini beri. Lane ngi but din na ka bat ka DC office ya kini kam kisu pentip yang ni na ka we ka por sa ka we ka por baka kam kaya chakmat na ka benta ban penkre banweng ya kini beri ring mi ipat ikida. Kakum ka jengtip ka jongi ki ong bakani ka kam ka don hakut. Ndala poy hakut nang ilak but din yang ni kis ngilak ban benta ka wi kami sadaki wi pat ki jingpen kelan yang kani ka kam ha ka baka sorkar tak hadu ondak HYC kala lam baka don kum kani ka jing shong bean jo kini gibreo menta ka sorkar ka sedang banwat ya uput usam uba nang nu shanu ka sorkar ka jaka jong ka sorkar ba nang nu shanu ka jaka jong ka defense. Ki pen kelan yang kani ka kam menta ngitip ru bakal adon ke serbi haka baka sorkar kala phak lembaga directorate of land record sarengkat bat ki board jong revenue department haringkat baka defense estate office banle ka serbi bat kata ka serbi ladap banle rebelai pat hadu mentang imyo i ya utau so lani ya kanu ka kam lani ka sinjam ka baka sorkar kan le ban shim na ka benta ban pentikna lani ban weng ni kini gibriu na kani ka jaka jen lada dei de gibriu ki jongi ki bosong basak bean haka nu ka jaka lada day bagi beri ki jongi ki syong watang bantam put ban sinadukan surok PWD bantam ban sinatang iyeng plastik ban di jing di ka PWD la ni ki board administration ki wan ban weng marmar ban be ban nom syak ban syong dukan ha ki jaka na sorkar balai pat yakini ki beri ki bom day ki beri ki nong syong snong jaka jalan jangi ki beri ki bawan ban syu syong tap akini jaka ki beri ki bawan ban penjabo ya ka ri ba ka jat mari ba jongi ya kinom ya ki kon samla ki jongi ki ka jaka ka ba ki jing sni ki balai project ki dan balai ka sorkar kam le ndai tang katang i ba ka ni ka jaka kala long ka business center la ni ka business hub ka ba ki kam khai bandi banthi di ki marjat ki penlong ka ni ka sorkar balai ka sorkar kam pe bala kita ki beri ki balai business sambatu ka jaka ki dan ni ami ki permission ki batikna ki yo an mi ki kot ki slala ni ki jingbet na sorkar ngitep ti kana begini beri kim dan te ka jingye ayu bekim la ban weng pat ik bakum kita ru ngi yo i bakani ka jing snap jar na sorkar ka jongi ka jing snap jar ka defense estate office la ne ka shlong ka tenmen bot ka de ka jingle ka ba ai men sim ya ki kam sneu ka ba ai men sim mi ki riu sneu bakin yo jakari itingan hakani ka jaka ngi yo i lang bag khubor kiba fair balandan wat pinlet ban kem mi ki beri tu ka jakar kalau ba wat ki pulet di NTF ru ban lap ki namar ki lak ban par ngi khubor bom bagi par pun ki khnai tu ka jakar ban mi na ko ka jakar sa ko pa tenak leng do kaseng ni sukwa ban pen pa sa sorkar lembaga ni kasngi kalong ba lada ka sorkar kamla ban le lada ka defense estate officer office haringkat ba ka sorkar kim shim mi ka sinjam na ka banta ban weng mardor ikiti gibriu na kutu kajaka ki bangitip syai ki baka sorkar katip syai ki baka defense estate office katip syai bagi di gibriu ba syusyong tap bagi di gibriu ki ba le ye ki kam bian ki ba bunjat kutu kajaka ki bagi di gibriu ki belong ka ki kajaka ka belong ka hotspot nam ta kajinga khayi drugs bat ki wi kam bian lada ka sorkar kam le ke choice kam ban si ban shim la kalong daladi haringkat bagi pat ba nong snong jong ka shlong jong ka rilum khasi bajantia ban le de ki kilu yunu kam ban pentik na
Bakini bakaway gayeng ke basnabean lani ke jingsyong ke jakasyong jakasa ke basnabean yang tihalum serbi on weng iki knang ban penkut ya kasor shlong ban penti kena ba udrak subami na ketika jaka deshu ban yo la ban rung syang kiniki shnong gi thaw gi jongi shikilong yeng gilong sam gi jongi kata kare khubor ka bangi kwa ban pha sa sorkar menda kasni ba ngimla ban up ban shu up sa mentala shisnem siteng gila up phimla ban shu pas ban shu ong ba kani ban shu ong ba ka sorkar kan keno ya defense estate office ka defense estate office kan keno sa ka sorkar kawai na fi de ban shim ka jigit kli la da ka de ka jaka ka sorkar Kesorkan Meghalaya kada bensim ka kli balada ka jaka kada juk defense estate office ka kada bensim kli ban penti kena ba kloy ba mardor kini ban wengi ting brio nang to jaka balada kimla ban le kumta na kaliang to seng ngimban si ban sim ya kila kilenti na kumta ban wengi dala diru la don ka ban le weng dala di harangka kipat ba nang syong ban penkut ya kada jaka kabadan nang te pulum sorbi